Ban plilat ban ai ka rinsan na ka benta ki khna school ban pin pau ya laki sap ha ka kam ya le kai sport ba pher na lor ka puli ka puthi ka bagla pinlut por ki saw ka ro jungi kamra class na ka yang ki bor pinya school ka sati raja memorial secondary school umsling patarim benta ka sngi kila play perdano ya ka inter house annual sport meet araja apusan balai sngi lenter hamadan ya le kai ka school ya ka te ke annual sport week lawan ban play perda Urban Iman CM du Usamla Gabriel Sun, President ke FKJGP Umsling Circle, Kakong Balakintiu Umba, Headmistress, Kikmi Kikpa Kikina School, Lambat Kinong Hikai Jongani School. Hagasngi play perdai ke ke annual sport meet, Nasdang Shwa ke Jingya ya ke March Pass, Bala Shimbenta ke Kina School Jugi House Bapher, Lapin Boot Pat da ke Jingthang ya ke Sharak, Kum Kadak Ban Boot Thik Ikikindon ya kai sport, Peringkat ke Jingbam Smile ki Kina School, ban pin pho pin phieng ru ta ki jing ruai jing shat ban mass drill bala shimbenta ki khina school hagate ga jo ka sngi na kalyang ke FKJGP kala IT ru de ki ben ki dex shiki bor pinya school bakin yo ban pindon kam ki kamra class bat kum jo ru ki umso bat sam ki khina school hagate ga sngi ki pinlong ya ka sport meet These color interpretations can vary depending on the school's traditions, values, and cultural context. In our school, these colors have specific meanings or histories. Joshua Lapang and Contrasted. Ngai ba menta kini kisngi ka sports kede ka wei neki lat kamai ingi lada idon sisa kata ka sap ka talent but kaban pen em ingi ban penyo ikikam kijamro khamtam ti ha kini kisngi ngai ba bu nangi ngi la kham kiu ba kaliang ka sports om tang ka football ka cricket nrei ha bun kiliang kum ki athlete ru namar kuma pi menta Kaya kumu hitip niya wayu urang niya mare haramitaris ubastet tama bertay dan hitip na paling pi urang niya mare haramitaris ubastet tama bertay de Usain Bolt kata na po Jamaica de bat nagaliang jugi kintay ide ka Shakari Richardson na po USA kade ka rang kade ka thay mare ubastet tam bak kebapauna mentah pertai. Te kum kini kita kiduksa kiban peni pi bak kam lekai sportsu kade ko wei kalat yengi ban ai kam ai jam bengila ban yang hala kijong kijat hadian habut. Te om tang ha kiji lekai sports. Henry ha kapuli puthiru ngidi belong ki baminat. Kena menginde ngilong kita kiriu khrau hadian. Kiriu sompang. Nanta bengilong ki officer, ki IAS, ki IPS. Namar ha kejela jungi mentang ibun ha ibetang duna ya kini kirang ki behe te da jing minat ke jong pi klempap sisim kasngi pensolong kita kiriu krau hagal yang peli putih lane hagal yang ke sports te nagal yang jongaru mentah kani kasngi te idon kindiat I jing ai subha chakani ka bangila I libor nagal yang jongka FKGP mo Umsling Circle Ti tang kindian ngan sa IT hadian. Ti bat ngai I menta bangawan sa kani school. Ngai ka surok kalong ka basniu ha. Ti katno ngasngu long ngasngu kta haladi nga perkhat ba. Haka khamtam haka por slap le ngai I ba bun long nagi khna ki ba ki wan hang ni ki ha bani ki jat nanta ka surok ka basniu ti khamtam ka por slap le ngai I kan kta shibun ki
nomor bakadan kamtam sekali ke jaka bernyut ke badan hang ni markup jangan di school. Ti nakaliang jungi kaseng ila persang mentang iong bangin ya persang menya keren bat ki borsnong jongka umsting tahun dorbar bakin le no halor jong kani ka Martin nomor mentala bun senam kala adon hang ni. Te kita sibun ba long ya ka jingka jingkia jogi kena kamtam ki ba puli hang ni ka school. Tebat ikan ikan surok ru ngin persang nak kalian jungi kat bala lai bor jungi bangin le ekran baka department bahkan long ban la ban le ban maramat ban lani ban ai surok no hakan ika jaka nomor hang ni kam dei su kesno ko berit kala he kesno hang ni te ka don ru ki school te ling ba kan ni ka jingi trilang bat ki department bu kisnong ki thau kan kin yarap ban kiu hakaliang ka puli puthiru jongan ika school te tang dei ni kintian hi ngam dadon than si isbun ban keran Kulishbun. Ti kumta nakaliang ka school ni penpau ka jings ngongo kamtam yakinong hikai ki bala ai ti met batman sim nakabenta jong pi ki kna ban betin len ti pi ban ai pi ke ka ba ma pi dan kam haka jing em jong pi ka ba ma la ka sigi nakabenta ki jong kinong hikai to ngini ai ka jing thap ti ka ba jam ha. Ka story hakani ka puan kumnu kani ka school ka sedang ban ulang bandan hakani ka jaka ti haki puan ki pamin shwa kani ka de ka klau ba klausan ka klausnong ka ba umdan manuru ki bawan sa snong shene na mar ka de ka lau ba lausan ti na kalyang ka umsning darbar pulun hakatu ka puan ya ka jingsbun it jong I babu sil badai rang ba snong hakata kapor ngimla ban penpau ka jing snongu henrengi hakani kapor ni dei shisha ban penpau ka buram ka bakraw na ka benta ka jong I bat yaki members hi baro jong ka snong darbar umsning pelun hakatu kapor bakila kloy ban ai kani ka jaka bangin la ban seng ya ka school kumjuru ya kino ki program ki project ka ba karawa ka le Ti kumta la sedang no ya kani ka school house nem Hajar Sau hakabangi dang don tang kelas 1 bat kelas 2 bat tang kendiat ngut ki kena ki dan bat hakatu ko por ki kena school haba ki mut banwan shi school ki hak ban pet chua ya nong hikai la wan ne am nong hikai la yu ne am halenti dala yu nong hikai ki sia mare na din na mar balai bating na mar bakade ka klau ba la klau san shene Ti kidang dantang kumbalay pongwet ki kena school ha kita kisnem hawar Hajar Sau batang arwet kinong hikai kidan hakatukupor ti henry kat dang mi kisnem ka school Sati Raja Memorial Secondary School balaseng da karawa kelas dang ban kiu na kaway kapor sya kaway pat bat ngila poy hadu kelas 10 mentamene bat ars patam ki kena ki bawan na gilong ying long sem ki baduk ki yo Kajing nang jing start na kani ka school jungi bat shibun ba kila long brew man brew na kum kani ka school kaba karawa kala seng ling ba iba obi rani ibala bamkwai hadwal ublay ibala prat lenti ban penlong ya kani ka school kumba kalong